pada orang yang supaya pi unariwa channel production panipan ka jingkersan lam nang tajo pi pada snobha ya share like dan subscribe lam you channel jengi but snobha mane page lam ya ki video ki bangem sapen me nentang gidan ka video ko thamai ka ba ni ai ka teng ka jingi bomne snobha ya page ya ka video ya ka bangem supply pada ha ka khat rhetoric mentau gunai kumtang ikerpat pi pada baro snobha ya pelem ya kini ka video kanlong ka jingmentoy na kam ta jong phi baro bat ipan ru ka jing kersan nang ta jong phi ba pen sofa ban ya kersan le mi khnang bang nang la ban nang pen mi ki wei pat ki video khuble shibun tu ketangan tiana mo bai la bu Ai to phiro cha thia suk na ho ai to phiru kunjo